Worst experience ever, had Jollibee delivered. Mukha siyang chicken, di ba? Tigas eh. Gulat ako eh. And it's not chicken, it's a towel. Kani kawai ka company Jollibee kabadi ka company KFC kabana po kari Amerika mantala license kala syakang kerdap hapo katai kari Philippines. Kani ka jingcia kawan hadin ba kawai ka customer lane ka nong thiet ka bakar tang ka Alik Perez kala thiet ya ka dos ia na po katai ka company Jollibee para ka jingsha ha ka ba kadai ban yo ya ka dos ia hane ka yo pan ban ka towel lane ka janyat sum ka balas de terkong haringkat kita ki moida. Kene ka beriu hadin makala yo ya katai ka dos ia da ka towel kala share ya katai ki jingjia hapo ki Twitter account jongka bat ki beriu hakalang sodong jaka pertai ki lasakhi ya katai ka dos ia ka badai da ka janyat sum bat hadin jaka jingyo i jaki sarkar jaka ri Philippines ka sarkar Philippines word kelawan jaka tika jaka bat khang kerdap no sisendan ya katai ka dukan Jollibee ka badan hapo katai ka nongba Bonifacio Global City ka badai hapo katai ka ri Philippines. Bat kene ka beriu kalau orang bakal thiet ya ketika dos iar haka $10 dollar ka badai pisa US bat news pa live waiting ka badai haka pisa India. Bat ya kene ka dukan Jollibee mentala syakang kerdap baka jing tokit haluar jang kene ka jing jia ya ketika dukan menta kadang ya besya kamar hapo ketika ri Philippines. Sakane ka wai pat ka khubor na po ka jalan na kala na itu ba ini we kena lais nam karta iba kartang lipawi ila let mi hi syakate ka jaka ai sumar ka bakartang ka hebo limi health center ka badan na po ka jalan na kala ini khlong ila itu bai lawan hi namar ba mi pa chong i kimya dan hayeng bat kia let shalom ban let thong ba ini khlong ha ka jing stam jong i namar ila sngo su kriat palat yala de umban se i haban wan mi hi chapo ka ka jaka ai sumar parahdian bagi doktor kelaya i ini we khlong bai apa bar ba ila kren ba yang ai dawai kum ta kini doktor word kila khari te khlong chapo ka jaka ai dawai ba kita doktor kila kli ba kiwan ba noi ni khlong ila itu bai wan marwai ba kimi pa chong i pat kidang let thong ba shalom bat kum ta ki doktor kila ai dawai na ini khlong bat kane ka dorje ini khlong ha ka bai lalit thi dawai na ka jaka ai dawai po jalan nakalan kala sapriang ha kalang sodong chakari India mentah.